Ka sing samla shnong umkyang ka ai ka jingkrshan bapura ya ka Khasi Students Union East Gentle Hills District Unit ka ba an sakhot panlong da ka jingakhi pat ba na ka daw ka jingle menti ka sarkar bat ka NHAI ha ka be de ba ka jingjot jingjulor palat ka surak National Highway ha East Gentle Hills District halor kani kamat ka be de ba ka jingsniu palat ka surak ka sing samla shnong umkyang ru ka sngkhya jur hadu kata kata namar ka jingsniu ka surak ka long shaba palat put kata nadu tuber sho shri shadu malidor la ongru bakani ka jingle bom sut nyau ka NHAI ba ka sarkar ban maramat ya kani ka surak kabu ikipat ba babun balang ha ki jing ha ka let kawan ha ka ju ka por ka seng samla na umkyang ka penpa ka jing sosi namar ki khana school ha umkyang ki ha banyat na kalenti ka badap na ka kti ha ka por ba slap ba da ka pumpum bajur ha ka por bom don slap don ki khana ki ba ha ban let phai no shayeng ru na ka daw bala kti lut uniform school kani ka jinglong jingman ka surak kala penbitar hadu kata kata ya ka seng samla shnong umkyang bat wat ya kikimi kikpa jongki khana school ru hadu baki khun jongki ki ha bandu wat banet cha school kani kalong kat kum ukerwo balapha do president sing samla umkyang uba Ellen Menthlu pe ya kini ka sorok umkyang National Highway East Gentle Hills pe kalong kumno Umkyang National Highway page condition jang ka sorok kalong kumno page ni pala la don sa ka umbit silinter ka sorok tangkakti bat ka la long la palat sarkar umpit syure ya ka jing bha ka jing miat jong ni National Highway Umkyang